Nagamta ki video ha satla kaperthei. Subscribe ki ukhasi reporter. Ba share rukcha ki parlo ki jongki. Kublai shibun. Khang kherdep ki school ha Delhi. Namar ka jing tray kansan ka jing shit. Lane ka hit wave. Hapneng ka jing shit. Ker ang jong ka sngi. Rai ka Delhi ban khang kherdep wood ki school. Ka Delhi kalapan bana. Hadu santo sngi. Ka shuti liyo. Ha une usnam. Namar ka jing kiu palat. Ka jing shit. Ka sorkar Delhi kala omru ye ki school private ban sedang no kloy ye ka shuti liyo hadu lai puterik jun. Ki principal dung ki school baper ki badon hapo ka DOE kila bukpor ye ka shuti liyo ka balas dang nadu kadwe terik me arjar arfsaw hadu lai puterik jun arjar arfsaw. Naka benta ki school ha usnam arjar arfsaw bat arjar arfsan. Ka sorkar Delhi kala yathu ba watla ka jing shit ker ang jong ka sniru ka tokat ne ki school private kidang pli hadu menta. Ka India Meteorological Department IMD kala yathu lupa ba ka jing shit jong ka sunbinang kala jur bha menta ha Delhi haba ya nujor bat kisnam ki baladel.